Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Nilai keren cibun keke tambah ka bakat doi nak lem jom pasal kam la ban ai jaga jing dawa jom kim la ban ai ka jing dawa ka jom kadau alor gani ka bajing dawa mla ko pun ke ba kadon ka jing kabala kadau pe target pe jing yong ba dai na mar ka jing sia kam de jing bakla jom ni ngala ong chai baka norms kawan arjar sipau ini lepan le emtap hadin kendai snem kum taka age yang i kamlong shu bendang yele kum kino ya exam ten garpat baka ni kade kam de kijing bakla jumi kade kijing bakla jum ka sarkar to warla ka taru ya ong shai ba nakaliang jungi sarkar ni la penjara bi rai jungi ka bakhadu lomba ban le cheying ru kam dan jing bentai ya siang ang ti wala ngi lain na ngasla